Syak khot bieng Ronaldo syaka Portugal national team nagam taki artli ki jilikai menta ubnai namobar bane kini rung syaka World Cup arjar punriu kata Persya yaka Republic of Ireland haka khatsau tarik bat Persya yaka Armenia haka khatnriu tarik bat lada ka Portugal kan sujobno yaka Republic of Ireland haka khatsau tarik kumtak larung direct syaka World Cup arjar punriu wala kan remno hakmat ka Armenia kumblaya pigi paloki para jor barok ki baju sengau tenar besngap ya ki bjo ha kane ka channel te hadin banglaja kumbakat tu ka disngi na kane ka channel mentang lawat phabiang sai senpat sya kane ka channel nda ka bapding subha ya pi barok ki viewers ki subscriber ha ka ba ya ki khubo spot ki khubor thma ka bang ngan sa upload mana ka sngi ka de ka wei par ka channel ka ba ya ka link phlabanyo hapo comment section jong kane ka video bat kumjuru lada phekwa ban pejbenia na kapta kani ka content ka ba syak khot bieng Ronaldo syaka Portugal national team na kapta kini ki artli ki jilekai menta abnai na bombar bat kumjuru ba syak khot bieng Messi syak Argentina na kapta ka jilekai perlok persyak Angola haka khatsau tarik bat kumjuru syak khot ulamin Yamal syaka Spain national team na kapta ki artli ki jilekai ki ba khadu menta abnai na bombar bane kini rung syaka World Cup arjar punriu philak ban pej kaling hapo comment section jong kane ke video nama re ki khubor sport ki khubor thma bat ki wei pat ki khubor ki bang se ai hakane ka channel ya ka bang menta sipor phila ban yo regular hakane ka channel ka ba pun sayo kaling ku bang le batai ya phi bat ka kham so tenat ka dei namar ka jingi kene rung se ka World Cup arajar phunru kalajan kut artat menta obnai de bombar tina deba Europe kidang sa artli ki jilikai hagini kisngi kata kaban sedang hakane khatsau tarik kan kut ka khat khna tarik nabumbar te mentangin sai I menta benahi baki ai kitim ki bandung direct syaka World Cup arjar alphonriu bat ki ai kitim pat ki badang donlat banyo elekai ling ba ka playoff banyo rung syaka World Cup te kumba pla tipi bana South America ki jilikai bane kini rung syaka World Cup kila dep la kham slam bat kembang la pen iru hak video ki baladep bagi ai tim kebalayuk bandrung syaka World Cup arjar punriu na South America bat ki ai tim kebalayuk banlekai hak playoff lada don kami kita barok nagam ta khubo spot ya ka menta sipor pin sayo ya kaling hapo comment section jong ke video ke ba phila ban comment ru ngalaban IP khubor ki ba company hak ba ya dai per ka spot kublaya pi baro ki subscriber ki viewers jok ne ka channel lada pi ki dong Christian ki ba pura jok ne ka channel kembap Christian nadu ka basdang pila roban Christian ne ka channel thamai ka jonga namar badon ki jing thut ha ka ne ka channel ka ba menta ya ka ba menta sipor ngan upload ki kubo spot ha ka ne ka channel thamai ka jonga kublay sibon